Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Pulit Kariboy District kilayok ban kem ya nyongut kisnar nong lute ya ki bala keno bakila don kti ban let lute ne ki artli kislem tliat mau ki bedan ha duba bat noe killing ki bahap ha kathanat khana para katkum ka khubor ne ki Pulit laong bakite ki nyongut ki dei ki bana kasnong duba balayok kurup ki tiar siat kum ka rifle bat pistol nalor ki wei pan kajingyo kam ni kita ki nyongut kalong hadin bagi Pulit kila penlong ni kajing tokit halor kajing syak lute ni ki artli ki slem tliat mau haga jingja ka benengkong haga artli ku jembang arajar arpulai kila don ki runar ki bada let lute naka slem tliat mau ka badan ha duba bat naka ni ka slem kila yok ban kit ya ka pisa ka ba hadu prapusan hajar sauspa tingka hadin kata Keladon sakawai pat kajing lute naka slem tliat mau ha noe killing ha kaba naka ni slem ki runar kila yok ban lute hado shilak khandai pho hajar tengka ki Pulit kila thau de kinhon tokit ba kerpang ban bodin halor kite ki jingjia pada ka jing tokit la pendon kam ni kinong sentiat bar ka jinglum jingtip leng ba ki kor ki bor kat kum ga forensic science ban sngoto mano kite ki badan kiti ha kite ki kam lute ka jing tokit ka ba khlem song thang ki Pulit kila la ban kem shwa ya nyongut ki bala don kiti ha kiti ki kam lute kini ki bala syak kem ki dei ya ki bala itho kum Kendall Marak Rachel Mumin Wilsh Marak Robert Mumin Marcus Marak Bimot Marak bat Colin Marak kini baro ki dei ki bana kasnong duba nalor ki tiar siat layok kurubru ya ki jan kinap bagi pendon kam hakapor bagi lute